Dakane Udapati Commissioner ka Bhoi District ula pentip pat ba banabar jong ka jingpteng jong ka jingjur slam pat ka jingpenthut kamariang hakini kisingi pat na ka benta ban yada ye ki khna skul na kinu ki jingja basngosi ula Pynbna ba Baroh ki skul ki badan hapo ka district bakin khang nadu ka khatnyu terek hadu ka arpho terek ubnai bandriu ar hazar arpu ar kat hadu banda Pynbna da kumbui pan Kublai Shibun